kenduk kajongi mentangasi ya minister beripet ya ke social welfare kalau hadin ba ngiyo ya ke city nak district administration menen ka miet ba nakaliang jong ka sarkar lengbau social welfare minister bat ki bor jong ka district bat ki bor kulit ki kwa bani kenduk yang ni bani kren halor ki mak jing dawa ki ba kaseng kalau bo mak jong ka sarkar kumban cuput kenma nakaliang jong ka seng ka sautrik jong ni banai beladap jong banai risau ngilabu ya ke city ya mak jong chief minister bat ki minister bat ngilabu ikit ki nyau tuli ki mak jing dawa kumnu bante lakam la ne ban yakun ni kan jing jele jong drop sakanika jela ka jong ni ti ngilayo kan jing khot ban wan kendu ya u minister concern jong social welfare ubala kren di tang nam ta ka department ka jong un riu kren du nam ta ka sarkar hi kuwait kum ka jing ong ka jong u deputy cm don hakamet ka bukwat kya umla ban kendu yang ni cm ubun kam hakikam ki jong u budan ko garu hills wala ki don ka cabinet meeting menta ka sngiru andre simlala bandon le lampa visi le sia ki bun kam jong cm tu la it ha u minister jong ka social welfare ban kendu yang ni ban penpau ya ke ka ba sarkar kale bat kansele alor kini ki jing dawa ka jong ni tikat kum ka jing kren ka jong ni bat u minister concern jong ka social welfare ba polling do ila penpau yang ni ba bun ki jing dawa ki ba ka seng ka bu ahmad jong ka sarkar kala pediang ni ki kum ba chupen kemau ka jing dawa jong kaseng bandon no ik tagi yang kasari ki bakarpang bandon ni kita ki muktiar sarkar ki bakarpang bandon ni kita ka kenhun tokit ke bakarpang jong ki pulit ka bakaseng kelabu khmat jong sarkar nang ta bandon ya ka police team ka bakarpang ku madon ki por ki bang mensyang ong bang khun ni kini ki kai klau le ki le no ka sarkar ka snai ki special operation team ka snai ka special weapons and tactics team bat kum ta ter tengi ngi ong bakadai bandon ka special team la ni ka team joki pulit ka bakarpang ban ya khun ya udrak su tina kalian jong minister la pentip yang ni bakita ki ki ba ka sarkar kala pediang bat ka nakaliang jong ka sarkar kan sa ka dream mission ka badingkong ka meeting jong ka dream mission ka badingkong kit sa syong ka sautrik jong mantau banai ha ka bau deputy cm in charge jong ka hum un sa chair ka ta ka meeting bat la pentip ru yang i kumnu bat penyat bet ki kendon jong ka dream mission la da bantung yu ba fg kharsieng kum mission director nang ta u la thung ka sarkar la thung ru usp jong ka antf ka state level yo we ni ki IPS ka state level ba uta un pet pat ki NTF ki badan ka district berokhat ti kita ki jingkular ki bau minister concern la ai ni kulong babun na ki nyautli la jan baro nyautli he ki demand ki ba seng klabu ahmad ka sarkar kala periang ni kita ki ya kita ki demand le ni ki jing dawa ka jongi kum ka tu ka jing ong ka jongi ba kadai bandon ni ka NCB ya ka office jong ka narcotics control bureau ha ka hang ni shillong le ka jala ka jongi ya ka taru nakalian jong ka sarkar hot wala kamde ka kam jong ka sarkar ban bu ka NCB namar ba ka NCB kadai ka office kadai ka snat trikam jong ka central government jong ka sarkar India tinakalian jong ka sarkar lang bau deputy CM kin sa tho jong ka sarkar India ban pawan ra ka office jong ka NCB hang ni but ikiwe ki jing dawa ku manbu ya ki rehab center le ni ki jaka sumar hang ni apo ka jela ka jongi ya ka taru nakaliang jong minister concern la pentip yang i bakila don ki dor barsnong arlai tri ki dor barsnong ki balawan ban pentip sa sarkar bat ban pan ya ka jing kershan ka sarkar ban bu ya ki rehab center tinakaliang jong ka sarkar kila ai do ka jing pular bamaki kin sayarap ya kita ki dor barsnong ada kila penbiang ki jaka ki puta nakapta bat snai ki rehab center ya ka taru kila pediang hi bakadon ka jing duna namar ku makalong mentaki bun ki kena samla ki beduna ki ba langwak ku drop ki bomdon ki jaka sumar tidak kalian jong ka sarkar kin yarap ki dor barsnong ba kumno bandon kita ki jaka sumar do ti lajan baru nyau teli ki jang dewa jong ka seng ki bangi bu akmat jong ka sarkar ku makalong mentahi ka sarkar kala pediang ki jing dema ki ba ka seng ka bu